Ka sorkar jong ka ri China ka la ong ba ngin ym shah satia ïa kino kino ki Khristan hapoh jong kane ka ri. Kumta ka la pynpra ïa ki ïingmane, ka la khang ban shalan ïa ki Baibl, ka la pynshitom beiñ ïa ki Khristan. Wat la kat kita ki jingeh, ki Khristan hapoh jong kane ka ri ki la nang khlaiñ shuh shuh ban ïa kaei kaba ki la long mynshuwa ruh. Kiba bun ki Khristan hapoh jong kane ka ri ki la shah kem noh tang na ka daw ba ki rah ïa ka Baibl. Bad ka jingïalang shi jaka ryngkat bad ki paralok ban ïa rwai bad ban ïa mane. Bad kine ki Khristan ki dang peit ïa la ki khmat ki jong ki ban ïohi ba ki la shah pynpra noh ïa ki jaka mane Blei ki jong ki lane ki ïingmane. Kane ka dei kaba la jia hapoh jong ka ri China mynta u snem 2025. Kane ka dei ka jingkwah jong ka Communist Party ba ka gospel kam dei ban ïoh jaka ban rung hapoh jong kane ka ri. Wat la katta ruh ki ïingmane kiba la tei hapoh jong ka khyndew ki la nang khraw shuh shuh katba nang ïaid ki por. Ha ka por synrai jong mynta u snem 2025, ki bor ïada jong ka ri China ki la ïoh ban pynpra noh ïa ki ïingmane kiba don hapoh jong ka khyndew hapoh jong katei ka ri ha China. Bad kane ka kynthup ïa ki ïingmane jong ka Balang Katholik bad ïa ki ïingmane jong ka Balang Presbyterian ha baroh kawei ka ri China. Ki la ïoh ban khura ïa ki ïing ki sem ki jong ki, ki la ïoh ban kem ïa ki nongïalam niam kiba kynthup ïa ki pastor, ki father bad ïa ki bishop. Bad ym tang kata, ki la ïoh ruh ban knieh noh ïa ki tiar tem tiar pud jong kine ki balang Khristan. Bad kane ka jingjia ka dei kaba la jia hapoh jong ka Jiangsu Zhejiang Province. Katkum ka jingïathuh jong u pastor Yong Yachi bad ki saw ngut ki dkhot jong kane ka balang Khristan. Bad kane ka la jia ha u bnai June jong mynta u snem, hynrei ki la ïoh ban mih noh na ka jingkhang kaba don shadien jong kata ka ïingmane. Bad ki khlem shym la shah kem satia hangta. Bad hangne ki la don haduh kumba 50 ngut ei ei ki pastor lem bad bun ngut ki nongïalam balang kiba la shah kem noh bad kiba la shah set patok lada kheiñ tang ha u snem 2023. Bad kiba bun na kine ki nongshah kem ki la shah set patok ym duna ïa ka 5 snem ei ei. Ki kyndon jong ka communist mynta ki la long kiba pyrkhing bha bad kin ym shah shuh ha kino kino ki jaka ban dang ïalum paidbah. Bad hapoh jong kane ka ri ban shna ïa ki ïingmane ka dei ka kam kaba beaiñ. Ka la don ruh ka jingbud dien kaba shyrkhei bha ban shna ïa kino kino ki ïingmane hapoh jong kane ka ri. Bad lada lap ïa kino kino ki jingshna ïa ki ïingmane hapoh jong ka ri China, kin shah pynpra bad pynduh pyndam shisyndon ïa ki. Kumta ka don kawei ka ïingmane kaba la rim bha hapoh jong ka Chengdu. Kane ka ïingmane ka la shah khang noh mynta. Bad ïa u pastor Wang Yi u dang don mynta hapoh jong ka patok na ka bynta ka jingshah pynshitom ka jong u. Na ka daw ba ki la kynnoh ba u la pynkylla Khristan jubor ïa ki briew. Nangta ka balang Beijing Zion bad ka balang Xiaolong mynta ki la shah khang noh da ka bor. Ïa ki nongïalam da ka bor la leit ban kem na ïing jong ki. Man la ka taïew ïa ki dkhot baroh hapoh jong kitei ki balang la pynbor ïa ki ba kim dei shuh ban don hapoh jong ka jingngeit jong ka balang Khristan. Ïa kino kino ki niam kiba pynbna lyngba jong ki internet, ka aiñ hapoh jong ka ri China ka long kaba pyrkhing haduh katta katta. Bad kin ym shah satia ïa kino kino ki jingïaseng online, la ong ba tad haduh ban da pynbna da kumwei pat. Bad ïa kine baroh la khang pyrshah ïa kino kino ki jinghikai lane ki jingmane Blei Khristan hapoh jong katei ka ri. Bad ka don ka jingkylli kaba ong ba balei kat kine ki jingshah pynshitom beiñ jong ki Khristan hapoh jong katei ka ri, hynrei ki Khristan hapoh jong katei ka ri ha China katba nang ïaid ki sngi ki Khristan ki la nang bun shuh shuh. Ki don katto katne ki riewstad ki la ong ba kine ki long ki dak ki shin jong kiei kiei. Da kaba ki la ong ba kine ki balang kiba don shatrai jong ka khyndew mynta ki la sdang ban san stet bha da ka jingshlur kaba ym pat ju jia mynno mynno ruh. Khamtam kito ki briew kiba la nang la stad, ki briew kiba long pdeng hapoh ka skul bah jong ka ri China. Kine ki kynthup naduh ki khynnah skul haduh kito ki nongseng kam seng jam la jong. Ki la don katto katne ki nongpeit parman ki la ong ba ka jingshah pynshitom beiñ kan ym lah da lei lei ban weng ïa kane ka mon ka jong ki lane ïa kata ka jingsan jong ki Khristan hapoh jong kane ka ri. Bad kane ka jingkhanglad ka la long pynban kum kata ka jingtheh da ka umphniang ban nang pynklang shuh shuh ïa u Mynsiem Bakhuid hapoh jong katei ka ri ha China. Ha kaba ki riewngeit Khristan ki dang pynlong ïa ka jingïalang kaba jar jar ka jong ki ha ki katto katne ki jaka, ka jingduwai ka jong ki da ka jingïatylli ka la nang khraw shuh shuh. Bad ka jingshaniah ka jong ki ha U Jisu Khrist ka la nang khraw shuh shuh. Ki dkhot jong ka balang All Rain, ka balang ha South China, ki la ïai bteng ban ïakynduh wat la ki la shah ïa kiba bun ki jingshah pynshitom beiñ ki jong ki. Wat la kiba bun ki nongïalam kiba rim ki jong ki ki la shah set patok. Hynrei kine ki dkhot ki la kyntait mardor ban khang ïa ki ïingmane ki jong ki. Kumta ki ïingmane ki jong ki ki la long shisha kum uta u slap jong ka step phyrngap. Kane ka kynthup ïa ka balang ha Shalong bad ha kiwei pat ki jaka ha kaba ka la don ka jingïalap ïa ka gospel wat la ka la don ka jingpyrkhing kaba khraw hapoh jong katei ka ri ruh. Khlem ka jingma, khlem ka jingsalia, khlem ka jingsheptieng, bad ki la peit ruh ïa kata ka jingïaseng lang. Kumta ka jingshaniah ka jong ki ïa ki ktien kiba im ki jong U Blei hapoh jong kane ka ri kam shym la long ïa ki ba kin lah ban sngap jar. Ba wat ki missionary jong ka ri Amerika ka la pynphai ïa ki khmat ki jong ki halor jong kane ka jingjia kaba dang shu jia shen hapoh jong ka ri ha China. Ban ïohi ba kumno ki pastor, ki father lane ki bishop hapoh jong katei ka ri ha China ki hap ban mad ïa kine ki jingeh wat la ka ri China ka la pyrkhing jur lyngba ki kyndon aiñ jong katei ka ri. Khamtam mynta u snem 2025 ba ka sorkar jong ka ri China ka la pynmih syndon da ka hukum ba kan ym shah shuh ïa kino kino ki Khristan ba kin rung lane kin ym shah shuh ïa kino kino ki Baibl ba kin rung hapoh jong katei ka ri. Hooid, ki la don shibun ki ri sepngi kiba la kynthoh jur ïa kane ka jingleh jong ka sorkar jong ka ri China, da kaba ki la ong ba kane ka la long kumba ki la ïuh roit noh ïa ka hok jong ki paidbah nong China, ha kaba ki ki don ïa ka hok ban mane laitluid ïa uno uno U Blei hapoh jong katei ka ri. Pynban ka ri China ka la pyndonkam da ki bor sorkar kumno ban khanglad ïa ki Khristan kiba don hapoh jong katei ka ri ha China. Kumta kaei ka jingphalang kaba kynja mynsiem halor jong ka jinglong jingman jong ki Khristan kiba don hapoh jong kane ka ri ha China? Ka jingshisha barabor ka shah pynshitom beiñ. Ïa ka hok phi lah ban pynshitom beiñ, hynrei ïa ka balang phin ym lah satia ban pynduh. Kumba U Jisu u la ong ha u Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 10 kaba u la ong kumne: Suk kiba ïoh pynshitom na ka bynta ka hok, naba jong ki long ka hima ki bneng. Kumta ki Khristan hapoh jong katei ka ri ha China ki la pynsawa ïa ka kitab Salm ka lynnong kaba 82 ka dkhot kaba 3: Bishar ïa kiba duk bad ïa ki khunswet, leh hok ïa kiba shitom bad ïa kiba rangli. Kiba bun na ki ki la shah pynshitom beiñ ha ki jaka paidbah. Hynrei ka jingngeit ka jong ki ka la pynpaw ruh ïa ka bor. Kumba u Ecclesiastes u pynkynmaw ïa ngi ban ong ba ka jinglong lehnohei jong ki jinglong lehnohei baroh ki long kiba lehnohei khlem U Khrist. Ka jingshah pynkhyllem jong ki jingtei. Hynrei kito ki jaitbynriew kiba la don ïa ka tynrai jong ka gospel ki la neh junom. Kumta kine ki jingkylli ki la neh hajuh. Ba hato ka China ka lah mo ban khang ïa ka jingngeit ka jong ki? Wat la ka la thang noh ïa ki ïingmane ki jong ki, ka la set patok ïa ki pastor. Hooid, ka lah ban leh ïa kata, hynrei kan ym lah satia ban pynïakhlad ïa kaei kaba U Blei u la san ha ka dohnud ka jong ki. Bad hato phi lah ne em ban duwai kyrpang na ka bynta kine ki balang ki bym shym la ïohi satia hapoh jong ka ri ha China? Mynta ka sngi, kumta ïeng bad ki ha ka mynsiem da ka jingduwai. Sngewbha ban kyrshan ïa ka jingtrei ka jong ki, ba lyngba jong ki ki lah ban pynpoi ïa ka gospel, bad ba kin ai ruh ïa ka jinghikai lyngba jong kane ka jingkieng kaba jrong bha. Bad kynmaw ïa kane ba haba ka jingshah pynshitom ka jong ki ka long kaba khraw haduh katta katta, ka jingpynthymmai jong U Mynsiem Bakhuid ka la nang sawa jam shuh shuh, wat la ka jingshah pynshitom ka long kaba khraw haduh katta katta. Kumta ka dei kane ka jingshah pynshitom beiñ bad ka jingshah set patok, ka jingshah thang ïa ki ïingmane hapoh jong katei ka ri ha China, kaba la pynlong ïa ka ri China mynta ba ka la nang kiew shuh shuh ka jinglong Khristan hapoh jong katei ka ri, wat la ka la don ka jingshah pynshitom beiñ kaba khraw ha une u snem 2025. Kumta kiba bun ki Khristan ha shityllup jong ka pyrthei ki la buh ruh ïa ka jingduwai kaba kyrpang ïa ki Khristan kiba don hapoh jong katei ka ri ha China, ha kaba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un lah ban pynkylla khongpong ïa kiba bun bah ki nong China, Khamtam kito ki bym pat shym la ithuh ïa u Jisu Khrist. Ba lyngba jong kine ki Khristan kiba la shah pynshitom beiñ, kin sa don ki Khristan hapoh jong kata ka ri ha China, ba kan sa long ka ri kaban sa bun bha ki Khristan ha kine ki snem kiban wan. Kumta phi ruh lada phi kwah ban kyrshan ïa ki Khristan kiba don hapoh jong kata ka ri ha China, sngewbha buh jingduwai kyrpang na ka bynta ka jingim jong ki Khristan kiba don hapoh jong kata ka ri. Khublei shibun, tad haduh ba ïakynduh ha kawei pat ka video.